Kena mas Bakhuid yang dua yang kebentar I Gregory Damian Uria Namta Perindu Lawan Top Baik Exam Kelas 11 Sngi Namta Sikha Sngi Leo Gracia Pasisya Maulong Nomor Laispa Alai Pupra Laispa Alai Pupra Puan Baroko and Men Upara Wan Yaro Jing is Neighbor Jing Kajing Clem Jing Stan Clem Jing Kun Jamu Try Ubam Juku Kanyai Raya Kenod Yahu Try Nakamba Mahunam Beklem Waim Nasuraya Maryam Umudur Si Usai Kaperjay Yakitlur Wan Baroko and Men Kobaram Wan Yaro Jing is Bajing Pam Gajing Clem Jing Stan Clem Jing Kun Jongu Try Ubam Juku Ha kakateng mukpa badu khon badu mensem Bakhuid. Amen. Ka jing e jung try jung yu Jisu Christ bat ka jing e jung oblay lembat ka jing selok jung mensem Bakhuid kinan rengkat bat pi baro. Sengkat Bapiro Ha kane ka kelmat ngiwan khmat ka jung oblay banai ka ngu kadam banai ka jing ro kaburam kanam na ka banta baro ka jing kurku ki bawa tasay ha ka jing em jungi Dekumta hargane kelemat ko hanmen ko para to ken ngin kemit yala ke chong ke jing em kabang yala em hargane ki sngi beladap ladang yala le pop persha hakmar utrai ya ke jing hikai ke bola hikai ngi ya ki hukum ki bola ai hangi to ken hargane kelemat ngin penmap now try ai bo try un map badun saj ya ki pop chongi baro Daka jingkerman pemahu dan kabor ban map ban saja ki pop ke jungi udan kabor ban pen khia yangi ko hanmen ko para to ken nginduwai kena ke jingduwai pen map na ka banta ki pop ki jungi nang ba mangi ngilong sisa kita ki breu ki babit dor ban penyang yu Jisu ha ka jing em jungi ha ka Ïukharist Bakhuid nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gijing perkat da gijin da gigam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya ke angel bat kirukhoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try you play jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut. Amen. Try can rat go play Isne yangi try can rat go play Isne yangi Kristo ko Konom penim jangi penim yangi Try can rat ko blaze ne yangi Try can rat ko blaze ne yangi Christo ma ko Christ
im jangi penim yangi Tongin ya duai Hagajing sumar jong me na beneng ko try ngi kerpat tos ngau tos ngap igajing duai jong ki pat ki baut ki banam hame knang bakin yo shai ya ka ba ki dei ban le bat bakin nang klan ka bor ban le ya ka ba ki la yo I dau try jong yu Jisu Christ kun jong me ubi imar basan sha rain kat bat me hagajing yolong ka way jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pule na kagita baningkong o Samuel. Kalajia baha kito kisngi ki Israel kila layele tama persya ya ki Filistia. Kila sherdara ha ibernisa. Bat ki Filistia kila sherdara ha epek. Ki Filistia kila yang riang persya ki Israel. Haba katama kala shitte ki Israel kila shadzob ha ki Filistia. Haba la penyap kumba sawajar ngut kirangba hamadan thma haba kishi pai kilawan pai shakajaka sherdara kiman kisan ki Israel kilayong balai utrai ula penher kradengi menta kasni hakmat ki Filistia tungin wan ra shane ya kasunduk kajutang utrai na shilo bondu wan hapdeng chungi bon palajengi na kabor kino shun chungi kumta la pha ki briu na shashilo bat kilawan ra nang hangta ya kasunduk kajutang utrai ki pat ubashong khet halor ki kerubim bat arngut ki khun ueli ohopin bat upin has kiladon hangta bat kasunduk kajutang ublei tang shpoi kasunduk kajutang utrai hakajaka sher dara baro ki Israel kilayarisa jam hadu baka kendeu kalasawa haba ki Filistia kilayesngeu ya kajing sawa kata kajing risa kilayong Pambud ayu kane kajing yarisa kabacham hakajaka sher dara jong ki Hebrew bat enda kitip ba kasunduk utrai kalawan chaka sher dara ki Filistia kila shepting namar kilaong ublei ulawan chaka sher dara nangta kilaong adur lanod ingi namar kum kane ompa jujua menu adur lanod ingi uei ubala pan pelajingi nakabor jong kini kiblei kibaklan bor kini kidei kiblei kibalas sempat ya kinong Egypt da ka khlam harukom harikenja tolong kibaslur ban penyaw yalede kum kirangba piki Filistia yo penkla long kimraw Hebrew kumba kilalong hapi penyaw yalede kum kirangba padyale kumta ki Filistia kilayang bat ki Israel kilashadjob bat kilaheryab hamadan manla ubriu shalaying bat don kachingim penyap kabacur namar hadu lai peu hajar ngut kisipai kechat jong ki Israel kila kelon bat kesenduk ublei kala syakni bat ki arngut ki kun ueli uhopin bat upin has kila syak penyap kaktin jong utrai sango ya ublei sam sapusau nomor nyeuspa arpundriu yang jod belajangi daga jins mudi jome melapen payangi dadina unong shun jongi baca guru habanda pian di jongi memang yang Sapenya me pensa pred yang ia plengki jan penre tu yang jod belajangi naga jings mudi jome me la pensyakin deu yang ia ki para marjan Ben şarkı ben
syakran penyakit jadril Baroshi singa dan berkat ialah jing jamuran Kajing leran kala taklub yang kemacongan To yang jod belajangi Da kajing spun ijo men Boblay balay metab yala Kajong kakmat nangi Balay meklet kijing kordi jongi barong Ya kamen sim jongi kila Mendem bahu kendong Kamen jongi au kungkung katia belum To yang jod belajangi Da kajing spun ijo men Haleluya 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 Namar kajing ye kujong me to ai jing im yanga Bad ngan le ya kamon jong me Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi Engkau berpiru Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Markus Kabrom me kutrai Hakata kapor ubapang yang lengkut ulawan sau Jisu bada ka ba dem khosiu ula kerpat jing yarab na u ong lada memon mela ban pen khut yanga u Jisu pat ula sngew sun e u ula kner yala kakti bad ula kta u bad ula ong ha u ngamon to khut no markum ta u yang lengkut ula ja no no u bad la pen khut u Ti ula bidong tenge yu bad ula pha no yu shisendon uong pej wat youtube brew hanrei kilej bak pen I yalade howling do bad totrwa ya gijingai ngu na gabenta gajing pen khoj ya pi kabau Moses ula hukum bakan long kasaki hakmat ki brew hanrei utau brew ula lej bad ula Sdang ban yeto pajba sepang kata bad ban penpriang ya kane ke kubor hadu bau Jisu umla syu ban lejrung hapo kasnong ha ke bapau hanrei ula sa ha kijaka bekenja penban kibreu kelawan syu na keleng saudong ke gospel jong utrai Jingero yame ko Chris Hakipor jong u Jisu ki breu ki badan ka jingpang yelengkut la kan tajeki na ka imlang kasalang kimsha yeki banwan ha ka jaka badan ki breu lane ha ka jaka pajba bad laptha yeki ban shong jingai na kashnong ba shong ki breu kane kade ka jinjar ka jing sosat ka ba ki breu ki ba yo ya kane ka jingpang yang lengkut ki sha ha ka tokopor hanring yo I ha ka gospel ka ba manta ka sngi habau ne ubreu badan ka jingpang yang lengkut ubreu ba sha panrem ubreu ba sha kantaj ubreu ba baro ki breu bakiwe ki nyeu yu kumuta ubamlong babet ban yaj rangkat ban kran yaki ne ban ya shong rangkat batki uneu breu wan shau Jisu tangkawe ka daw namar ba udon kam ya ka jingkot
udon kam ya ka jing lai lut na kane ka jing pang ka jing u ka jing lai lut om dai e na ka jing pang yang langkut ka jing u han rei kum churu ka jing lai lut ka bapura na ka jing sha kan tat ki jing lai lut na ka jing sha pan rem ka jing lai lut na baro kita ki jing sha nhiều bên ya ka jing em jing u kum obreu kanai ka dei ka jing kwa kanai ka jing trang bat kanai ka dei ka jing don kam jong une obreu badon ka jing pang yang langkut ka ba ngi dei ban sem ka jing hi kai na une ubadon ka jing pang yang langkut ka dei tang kanai ka wei hi haba uwan hakmat jong Jisu u duai tang kanai ka jing duai ka balangkot u duai lada memon mela ban pan khoi yanga kanai ka dei ka jing duai ka ba une ubreu badan ka jing pang yang langkut ubu hakmat jong utrai kanai ka dei ka jing perta ka jing u ka ba mi nadu ka danut lada memon mela ban pan khoi yanga ko hanmen ko para kanai ka jing duai lanai ki kine ki kenten keno jong une ubreu badan jing pang yang langkut kadon ka jing shania how try udon ka jing kermen how try tang utrai ubala ban pen khoi yu tang utrai ubala ban simno ya kane ka jing pang no udon kane ka jing kermen batang utrai ubala ban pen lai lu yanga na ki e baro ko hanmen ko para haba manga ma phi ngiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai yule se ngidon ka jingpang hakamet jungi yule se ngidon ka jingpang hakamen sim ka jungi yule se ngidon ka jingpang ha ka jingmot ka jingpar khat ka jungi yule se ngidon ka jingpang ha ka imlang ka salang lane ha ka ying ka sem ne kino ka jing e ka jing jar ki ba phidan ha ka jing im klempep piwan hakmat jong utrai banduai pilej mare hakmat jong utrai banduai kumune ubriu badan ka jingpang yang lengkut hanrei kumno ken piduai kumno ken ngiduai habangi pe ka jingduai jungi bat yara ka rukom duai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para bonsin ngidawa no trai medei ban le yakane medei ban ai yangai kane ngadon kam yakane de mat ka daw medei ban le manta yakane haka jing im junga na ka banta ka junga kanai ka dei ka jingduai ka junga ka jungpi habangi wan hakmat jong trai ngidawa no trai hanrai ko hanmen ko para une ubadan jingpang yang lengkut menta kesni uhika yang abadepi hoj ngide ban wan ban mare sakmat utrai ngide ban dem khosiu ngide ban don ka jingej ngide ban don ka jingshania ngide ban don kata ka jing IT ngide ban don kata ka jingkermen namar utrai ula ban le hanrai ngi dei ban pensngerit yala de bat ngide ban pendem yala ka jong kamon hakmat jong utrai om dei e ban ngi da wan utrai hanrei ngi dei ban ong kumune breu lada memon trai mela ban sim ya kane lada memon ko trai mela ban ai ya kane lada memon ko trai mela ban pendap penbiang ya ka jing em jonga ngiyo i utrai Jisu daladi haba udan hak per get semeni hak jing jar jong ka jing em jongu uduai ya kamon jong blei hak jing em ka jong upen dem ya la ka jong kamon hakamon jong ublei ku pa jong manga mapiro ko hanmen ko para habangi wan banduai hakmat jong trai kane ka bangi dei benle ngin pendem ka nyala ka jong kamon om dei bangi pendem tang ka khli ka jonga ka jong pi om dei bangi pendem tang ki khosiu ka jonga ka jong pi han reng dei ban pendem yala ka jong kamon how trai lada memon mela ban pen ko yanga trai lada memon mela ban pen ko yanga mela ban pen lai lu yanga mela ban ai ya kane ka jing don kam ha ka jing em junga ko han men ko para kane ka dei kamat pusan ka ba ka gospel ka khot ka wer yanga badepi bangin le ho ngide man mare so trai ngide ban duai ha kmat trai ngide ban dem khosio kmat jong trai hanrei ngin pendam yala ka jong kamon ha kamon ka jungu en yoro yo Jisu Christ Chinom lai chinom amen ngin yang ngin plai la ka jong ka jingei
ngà nghết hào lấy qua bờ đơn bò bà rõ nông thảo cái bên anh bật cái khăn đeo bật hào Jisu Christ con bà marwe chung u trai chung y ya bà lopon no man sim Bakhuid ya bà la kha na kamaria thai sati Popintus Pilatus la sana pna ya la ya pala tep ya la ya sik bayab ha ka sngi ka balai la mi pat na ki bayab ula kiu shabnang u song shakamanu blay pa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki emet ki bayab ngange how man sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka ching salok ka khod ha ka ching map ki pop ha ka ching mi pat ka do pat ha ka ching em bom chukut amen Lai spa nyopo. Lai spa nyopo. Play ba crowd of young snow ha. Jingai di Toduai ko para bakai jingnya junga bajung pi kan long bapdang hunak madu bleu pa badan bor baro To try pring jingnya di jung pi na kebentar ke jing ro bat berom bat kerteng ke jung u ka jing mentoy yangi bat balang Bakhuid jung u baro ko wei to ai ko try ngi kerpat bagai jing terwa kenya jong ki pat jong mi kan long bapdang hun hame bakan ai biang haki ya ke jing khot bat kan penyo haki ya kata kebaki pan da kacing rublei dau kres utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi Rengkat bat piro. to kentiu ya laki danot Kentiu ki shao. tong ngai utrai ublei jungi Kai som hok bat kajay. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jungi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka chaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bom chukut namar ha ka jing ich melathau ya ubreu bat haba lapan rem ya u kat kum ka hok mela suspa ya u da ka jing isnei leng bau trai jungi Jisu Christ leng ba jung u ki angel ki ya ro ya ka buram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyo hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafem bala kerku ki amane rengkat da ka jingkmen ngi kerpa de me to ai ba ki sur jongi kin ya so bat ka chongki kat ba ngi pen bana da ka jing ya ro ba sneu red Bakhuid, utrai ublei ki pai, neng pertei sawada kaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah ublei shadrong, Hosanna ublei chudam. Sawada kaburam chong me Hosanna, Hosanna Torwa ublei shadrong Hosanna ublei chunom
ดาชิชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำไมจงกระจิงคุยบารอดามารกจางอีกระปาดยเมโตปันคุยปันกันตังยากินเอกจิงตรวาจุงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักกินกะลองยังอีกัมเมดบัดกัสนามจงอุตรายจุงีอุจิสุคริสฮักปอร์บาลาดีโนยูบัดลากามอนสเงบหาอุลาปดยังยากจิงชาชุตมอุลาชิมยกปูบัดกบายงูยเมอุลากเดียยูบัดลายฮัลากิสุนรานอูองโตชิมบัตบามนาคเนพิบารอนามาร์คเนกลองกัมเมดจงายากบะ NIT นากบันตาจงพีฮักจูกรกอมเอนดาลลายบามอุลาชิมยกุคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลอายฮลากิสันรานอูองโตชิมบัตโตดีนาคเนพิบารอนามาร์คเนกลองกุคุรีจงกัสนามจงจงกจิตังบัตไมบัตบอมจุกุดยากบะเอ็นปันมีนากบันตาจงพีบัตนากบันตากิบาบุนนากบันตากจิงมาบยกิปบโตเลยกเนบันกันเมายังกะจิงมายาจงกะจิงเงย Kata sin bagi bambu deuku Bagi deya kane kakuri Ngipen penaya jing yap jong me ko try Tadadu Namar kata ngik bapan mentaya kajing ya bat kajing mi pa chung u ngi terwa hame ko tra yukpo jong kajing em bad ku khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jong me bat ban chakriya me yang hasatla ka prathei bato panjana yaka ha kajing e rengkat badulio ukpa bako jungi Wilbert bishop jungi kakanhun ki bishop bad baro ki lingdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakarmen ya ke jing mi pat bad ya baro ki balaklat no age jing isne jong me to pdyang ya ki sha ke jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi krpat ya me baringkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krukhoj ki balapen sno bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat bagan yara bat pandan borom yeme daw kun jung me u Jisu Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ka jing long ka we jung omen sim bakhoj barok ka borom bat ka jing yara jinam la jinam amen Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbal hikai ngi dak ketin blai ngi not ban duai ko pa ngi ba habneng long ka bakhoj akarteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha ka khendeu kumba habneng ta yingi menta ka jungbam chungi ka ba hala ka sni patoma bingi krengkang chungi kumbang ru ma bi ka balasneu yangi badwat yalam yingi sha ka jingpan shoy Henry de penlai yangi na kabas neu. To penlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing snow baro ha ke jing sbon jung me to ai jing suk jing sanya kis ngi jungi knang ba da ke jing yarap ke jing isne jung me ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na ke jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ke jing kerman bakhoj bat ke jing wan pat jung nong penem jungi u Jisu Christ Namari cumi kalong kaima ke cumi ke buar bat kaburam jinom la jinom Kodrai Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api
วัดไปยากิปอบจงอีฮันรอยกะจิงเอจงกะบาลังจงเมบัดหากะจิงสบุนจงเมทวายหากายกะจิงสุกบัดกะจิงเอตะลิกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมอุเบมบัสันชาร์จุนามลาจุนาม Amen. กะจิงสุกตรายกะดันบาราบอร์แรงกาดบัดพี Ringkat bat piru. องค์นี้ตรวายกะดักกะจิงสุกอีเวหาอีเวบัดกะจิงสุกบัดพี Có khuyên lòng rõ trong blê mê ba kỳ na kỳ thọc cả bờ thế đứa siêu sẽ đầy yang nghi có khuyên lòng rõ trong blê mê ba kỳ na kỳ thọc cả bờ thế siêu sanh đầy yang nghi có cơn lòng rõ trong đây vì ba kỳ na kỳ bóp gặp bờ thế đưa ai chính sức yang nghi hak me kun long broad jong blay hak me obakid no yakipop jong kaparthei suk yangi bla shakhot shakane ka jing khawai jong okun long broad ko kan rad ngam shong hok na man rung apo ka yeng ga junga han rai shong tang na ktin kaman sem junga kan sakhya hi kaman kas nam kras kan rai ka kin la ni shaka jing em bom chukun amen
Jisu có lấy cho ngã Jisu có lo cho ngã Aduruk po medon Adur kawan medon Ublay pura Unong penim jangan Jong ni aduai. Ngi kerpadri dia me ko blai badan bor baro. Bahagia jengi sne jeng me ai ba kitu ki ba me pan klein da ki sakramen jeng me kin laru ban sekri da ke jeng em ke ba pen sung bahaya me dau kris utrai jengi. Amen. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Blai badan bor baro un kurku ya pi. Pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolai suk I chakriya trai da ke jing imba baha jong pi. Ni songo yao blay. Laispa arpuar. Laispa arpuar. Nganyai budya mitra duya lam yaga. Yos suri chong me yai kot yaga wat la da ki ding peng dia ia le bersha ngan yai bud ya metra du ya lam yaga du ya lam yaga Buram haupa patukun paman sim bakun waralong pamaningkong kumjumentan baraboy jinam la jinam amen. En je rooi trai Jisu Christ jinam la jinam amen.